Lamphang ke yang darbar thawan ke jelau Thomas Sangma ka arpendri trik naitung arajar psau le shim ba Jingjia Thap MLA ke NPP usubir marak yo Chowkidar ke guest house embo salaim kra hi ke dei ke Sniewbok daga ba kentaj ban kentho namar ba ke dei ke Jingjia ka ja shimet apdeng subir ba Chowkidar Thomas ula ong ba kiladap ban ye Pynbeit apdeng jongki arngot kumban chukdo ha ke step jongkat potrik naitung arajar psau kala sapriang ko ke video ka bla ring daga mobile ya ka video nak CCTV kamera bat ka wei gadur bala screenshot nak te ka video ka bapen I ya wei ubreu ubathap ya wei pat ringkat ka ni ka video bat ka dur lawan ringkat ru ka jingtho ka bala onga ka step sinya khandu trik naitung arajar psaw ka por kumba RBJA usubir marak MLA ka National People's Party NPP na rangsa ko na la 1 point ringkat ka jingbuat ya guest house jongka Meghalaya Board of School Education embos halaim kra ha ka te ka jingtho la ong bala senran lang yu de ki gang jong u hakabau lak takti yo nong pet kate ka guest house pat penap ta ka pistol ru tana ka daw slam ban khe ban play ka khrdom hakoi pat kalyang na ka jing sapriang kate ka video bat ka dor ringkat ka jing tho hakapor min sngi pat la sapriang sakwai ka jing tho ka bla tho daw subir marak ban pensha ya kate ka jing kno laong ma kate ka jing ja ka step sinya jong khan trik bat la book ya ka guest house bansa kinohikai na rilom garo namar kindon ke jingi kendo bot menteri ketnat puli urakam sangma bat kumjo yo director DSCL hakapor mensi jong khan trik naitung arajar psau hakani ke jingtho usubir loong bu la khot ngobhai ki ban bam jamiat yengsa jongu bat ndala dep ulan bu iki cheges house ulong bah ka balpoi kapor RBJ step ulahaban ap shikenta shiteng bandan baple ka khrdap wat habala aihon la bonsen laong bu personal security officer jong uhi ulhab ban kiwi ka kendro ban likrsiu Chowkidar ka guest house hadin kani kalami ka jingyani aktien bat ka kurem mu Chowkidar ru kala kren klem buram bat kum taw la Thap yu Chowkidar ka ba umde ban le kum gunong bikmat pajba inde kala ja na ka jingklut ha ka te ka kleman laong bu subir la pan map no Chowkidar inde pen ban la pen sapriang ka video ka bom chimla de ban le kum ta ulong ba ka dei ka bom yahab bat ka bakta ka buram kum nong bikmat balajet de kipai ba bat benrap bala da don kam kan long gajing pensyai kipai ba ling ba kilat pathai kubor. It was kind of interaction of two individuals which is not related to political things. So I think the matter has been so far my knowledge is concerned, I think the matter has been resolved between two of them. So there is nothing more to discuss. I think they have come to a compromise and they have decided not to not to take the matter to other dimensions. Unfortunately, yes, but that's all I can say about it now, because it was an altercation of between two individuals, and the matter has been resolved between them. Habatien, pej bahaki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi ling ba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya